Ka Jingjop jong kertong ke Kongres Natura Constituency Usaleng Sama haki election MP Lok Sabha Dangshin bat ke Jingjop u kertong jong ke Voice of the People Party VPP u Dr. Ricky Eje Sengkon na Shillong Constituency kalapalong ya kato kanik kinong kitkam ki bah khmat jong ke NPP ba kin kre ban mi no ban panyeso sia ke seng Kongres kat kum ke kubor balayo lum le thu ba ki don kato kanengut kinong kitkam ki bah khmat ha ke National People Party NPP kila ban mi no ha kine ki kandidat sengi ban penyeso sia ka seng Kongres ban pengkre ya ki election MDC ki kubor ki bati kena ki le thu ba ya manta andang buri ya ka gateng jong kinong ilam ke NPP ki ban semi no shen namar kidang don ka jing kren bat kinong ilam ke Kongres shu ki kubor ki le thu ba kine kinong kitkam jong ke NPP ki ba semi no ki kentup ya kinong ilam barim ke Kongres ki balawan penyeso sia ka seng NPP bat ki don ru kinong ilam ke NPP ki bala don kamslem kat kum ke kubor ki le thu ba ka jing temu ban lej penyeso sia ke Kongres ka dai namar kila yoi ya ke jubab na ki pai ba ki 4 priang ya ka seng NPP ha ki election MP kumta ki haban perkat yala de ban job ya ki election MDC nda ka ba lej penyeso sia ka seng Kongres ka ba ki pai ba ki daksania kane ke jing shania ki pai ba ya ke Kongres ka dai ba don ki konstitusi ki bom don shu ki nong trai handrai ki pai ba ki dang don ki bajit yau kertong ke Kongres ha kene ke MP election ban penti kena ya kene na kaliang jong MLA ke Kongres na nong ston uba Gabriel Waklang ulpen pau ba don jing tip ayai ba ki don ki nong kit kam ke NPP ban rung sia ke seng Kongres Henry Ushania Bet ba kila ban yakren bat ki nong ilam ki bah khmat jong ke MPCC ki kubor ki thu bala rajya ba ka sarkar kanang perslem yak election MDC ha ke HADC bat JHADC ki babun ki nong kit kam ki pengkre yak election MDC kila ban mi iwai hadid iwai namar ki pai ba kila dang yo daw ya ka seng NPP